sa leh tip sngi te. Ong leh suk papa. La tep don burom noh ïa ka met basah jong Bah Tiklu Jyrwa Bamkwai ha dwar U Blei ha ka 11 tarik u Risaw 2022 ha u lum jingtep ka Balang Presbyterian ha Lumparing. Ha kane ka sngi pynkhuid ïa ka met u Bah Tiklu Jyrwa Bamkwai ha dwar U Blei, la ïadon ryngkat lang baroh kiba ha ïing ha sem bad ki paralok parajor kiba sngew ïeit sngew jan kiba la wan ban sngewlem ha ka jingleh niam khatduh. U Bah Tiklu Jyrwa u dei u rangbah Khasi uba la duh noh ïa la ka mynsiem na ka jingshah tap ha ka jingtwah u lum thah katba u dang kiew ïa u lum Draupadi ka Danda. U Bah Jyrwa u dei uba dang shah hikai ha ka jingkiew lum jong ka Advanced Mountaineering Course ba la pynïaid da ka Nehru Institute of Mountaineering bad u dei ruh u dkhot ka Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association. Liang jong ngi kum ka association ngi don ruh ïa ka ban kynmaw ïa ka jinglong tista ka jingkit khia ka jong i Bah Tiklu Jyrwa ha por ba i dang don bad ngi kum ka association. I long i briew iba ïa kit iba ïa bah bha. I long ruh i briew iba shisur shidur. Nangta i long ruh i briew iba tbit hi ha kaba ïadei ryngkat bad ki kam kum ka association ha kaba ngi don ki program. Kumjuh ruh ngi kynmaw ruh ba ha kane ka por ha shuwa ba in khlad ha por ba i dang don shatei sha jaka training. I long ruh iwei i best student na ka bynta ka training. Te ha kane ka por ngim don shibun ki kyntien hynrei ngi buh tang ka jingkynmaw ïa i ba i long i para dkhot iba ïa kit iba ïa bah bha ha kaba ïadei bad ka association. Te ngi kum ka association ngi phah ïa phi da ka jingsuk ka jingkmen ba U Blei un long ryngkat lem bad phi ba la pynkhreh ïa phi ha kata ka ri kaba U Blei u la pynkhreh. Ngi don ruh ïa ka ban pynkynmaw ban ong biang sa shisien ba U Blei un don ryngkat ruh lem bad phi kum kiba ha ïing kiba ha sem. Khublei shibun, khublei shibun. Nga dei tymmen basan D. Jyrwa na ka Balang Jarain. Bad nga ju ïohsngew, ngan pynsngew ïa kine ki story lyngkot ka jong i Tiklu. Nga pdiang ïa phi, Pastor Rwanyang, kumjuh na ka bynta i tymmen basan ba don hapoh jong kane ka balang hangne ha Lumparing. Nga sngew ban ai khublei ïa phi. Khamtam eh ki para ki hynmen ki jong nga bad kine ki khun ki ksiew kiba ha ïing ha sem ki jong u Tiklu ba long ka jait Lyngdoh Marshillong. Te kane ka por sap kaba kumba la ïohsngew ba la kren shakhmat na ka seng kaba la pynsngew bad u don ha kaba ha ki training ha kine ki sngi. Naduh une u bnai September 8 tarik u la don ka jingkren namta ïa ki khun ki ksiew jong ki, jong i Finda, ha kaba u la ïathuh ba ngan sa wan ha kane 11 tarik. Bad la dep hi ruh ïa ka training jong u ba un wan phai noh bad ka la jia pat kane ka jingjia ha ka 4 tarik ha kaba mynsngi. Ym dei mynmiet lane dei ha kaba mynsngi mynstep. 8:45 mynstep ka la jia ka jingim jong u ryngkat bad ki team ki jong u. Ma u long uwei na ki hapoh jong kane ka team. Bad hadien kumta ki 40 tam kiba la ïadon ryngkat bad 29 ngut ki paralok ki jong u kiba la ïangat ha kane ka jingjia. Te ngan ym kwah ïa ka ban kren shibun. Nga sngew nguh nyngkong eh ïa u kynum rangbah jong u uba dei u Lambok Lyngdoh Marshillong. Bad da ka jingkit khia bad ka jingsngew trai khlieh ka jong u, ngi ki kur ki jait ngin ym lah ban poi bad ngin ym lah ban leh ei ei na ka bynta jong ka met ka jingïadei ha ka im ka ïaid ka ïeng ka jong u. Hynrei lyngba i kynum hynmen nyngkong jong Finda i la ïaleh shitom ban poi sha katu ka jaka, Rthan bad kumta la wanrah ïa ka met ka jong i ha ka hynnin, ha ka janmiet sngi U Blei, ha ka por kaba phra shiteng. Nga sngew ban ai khublei ïa kito ki paralok ki jong u lane kito kiba dei ban wan on ïa u ryngkat ki escort bad kiwei kiwei lyngba ki sipai, ha kaba ka jingim jong u ka la wan poi suk poi saiñ ha kane ka ïing ka sem. Te kane ka por ngin sa ïohsngew ïa ka jingai khublei na ka bynta u kynum nyngkong jong Tiklu Lambok Lyngdoh Marshillong. Kine ki kyntien kiba khyndiat, ki lok ki jor baroh, ka jingim jong u ngi sngewnguh ïa kaba U Blei u la shah ïa u tang kumba katto nga la ïathuh. Blei un kyrkhu kine ki kyntien kiba khyndiat. Ban wan pynpoi shuh sha Shillong ha ïing ka jong ngi. Bad kaba nyngkong eh, ka jingsngewnguh kaba na ka ïing, ka jingai khublei khatduh ïa i Tiklu. Bad khamtam eh ka jingsngewnguh ïa kito kiba la ïarap ïa ngi kaba ngim lah ban ïa kyrteng shuh. Ngan shu pule katto katne ïa kito kiba la ïarap ïa kaba ngi ai khublei shibun eh khamtam eh naduh ba la jia kato ka sngi ba la ïoh ïa ka jing information nangthie ba nga la ïakren bad i Bah John Kharshiing, iba dei i president jong ka MSOA, lyngba jong i la take initiative sha ka government lyngba u CM jong i, bad u CM jong i u la direct lyngba i DC jong ka East Khasi Hills lem bad ka Joint Residential Commissioner jong ka Meghalaya House. Bad kumjuh ruh ïa ka Uttarakhand government kaba la ïarap ban pynpoi lang ïa ka met bad ban pyndep ïa ki formalities ïa ka ban pynpoi ïa ka met jong i Tiklu. Bad kumjuh ruh ïa i MLA ba don burom jong i, i Bah Sanbor Shullai bad i Bah Ricky Shullai. Bad ki nonghikai jong ka basic school ïa kaba i Tiklu i pule, ki la wan mih, ki la wan rung ban pyntngen ïa ka ïing ka jong i. Ki nonghikai jong ka Laban Presbyterian School ïa kaba ki khun jong i Tiklu i pule hangto, ki la wan pyntngen, ki la wan ban ai kata ka comfortness ïa ka ïing ka jong i. Lem bad ïa ka kur Lyngdoh Marshillong bad ka kur Jyrwa, ki ñiakha ki jong i baroh, ki paralok kiba hajan bad kiba jngai, lem bad kito baroh kiba ngim lah ban jer kyrteng lut hangne. Bad nga shu kwah ban pule ruh ïa kaba ngi la ïoh shibun bah ki condolence message ïa kaba ngam lah ban pule hapdeng jong phi. Ngan shu pynpule ba kine ki condolence message kiba ki wan ki long na ka Indian Mountaineering Foundation na Delhi, na ka Nehru Institute of Mountaineering na Uttarkashi, napoh ka Himalayan Mountaineering Institute in Darjeeling, na ka Meghalaya State Olympic Association, na ka Meghalaya Sport Climbing and Mountaineering Association, na ka Meghalaya Taekwondo Association, na ka Meghalaya Badminton Association, Meghalaya Table Tennis Association, bad ka South West Khasi Hills Sports and Climbing, Sports and Mountaineering Association, lem bad ki press and media from the Shillong Press Club, kiba la wan naduh ka sngi kaba nyngkong, kiba la ïarap ïa ngi lyngba ki lad pathai khubor jong ki. Ngi ai khublei shibun eh ïa ki baroh kiba la ïanoh synñiang ha kaba ban wan ban ïasngew lem ïa ka ïing jong ngi. Bad khamtam eh ha ka por ngi ainguh ïa ka balang ïa ba la kit, bad khamtam ïa ka shnong ka jong ngi hane ka dong Upper Lumparing ïa kaba ka don ryngkat bad ngi naduh ka sngi kaba nyngkong hi. Te khublei shibun ïa baroh bad nga la pan map lada nga klet ban jer kyrteng ïa kito kiba la ïarap, ïa kito kiba la wan ban ïasngew lem ka ïing jong ngi. Wat ym thew ïa kane namar ha ka jinglong kyrkieh bad ha ka jinglong wir ngi lah ban kum la ïaid lait. Te u sngewbha wat ym thew ïa kane. Bad kane ka jingjia kaba ka ïing ka ïoh mad. Ki tymmen basan, ki para nongïalam balang kiba don lang ha kane ka por ba mynta. Ki marjan marpa, ki lok ki jor, ki ba ïing ba sem, kiba wan na jan bad na jngai bad baroh iwei pa iwei kiba la don bynta naduh kane ka 4 tarik haduh kane ka sngi kaba mynta. Ha kaba da ka mynsiem jong ka jingsngew ïeit bad ka jing pynpaw ïa ka jingsngewlem ka jong phi, phi la wan ban ïasynran lem bad ka ïing hapdeng jong kine ki sngi kiba ka ïing ka ïaid lyngba ïa kane ka jingjia kaba u lyoh ba dum u wan kah ïa ka jingïaid lynti jong kane ka ïing. Bad U Blei un kyrkhu ïa ki jingkyrshan ki jong phi, ki kyntien kyntngen ki jong phi, bad kumjuh ruh ki jingduwai ki jong phi kiba la duwai na bynta kane ka ïing. Ka ïing hooid ka la dei ban duh noh ïa Bah Tiklu ha ka por kaba ym shym poi pyrkhat. Kynsan kynsan ka wan ka jingjia bad ka khubor kaba sngewsih ïa kaba ka ïing ka dei ban ïoh pdiang ïa ka jingshah tap noh ha u lum thah i Bah Tiklu ryngkat bad kito kiwei pat kiba leit ïa ka ban kiew bad ban pyndep ïa ka course ka jong ki. Ka ïing ha kum kata ka por ka don hapdeng jong ka jingkulmar jingmut. Hynrei tang kawei kaba ki buh ka jingkyrmen ka long ba ki khmih lynti ïa kiei kiei kiba bha. Hynrei ka sngi ka ïaid na kawei sha kawei pat. Bad dei ha ka sngi Saitjaiñ hi ba la pynskhem ba i Bah Tiklu Jyrwa im don shuh ha kane ka pyrthei. Kumta ka ïing ka la dei ban mad bad ban ïaid lyngba jong une u lyoh ba dum uba kah ba dei ban duh noh i Bah Tiklu. Bad mynta ka sngi ka long ha kaba ngi wan lang ban ai khublei khatduh ha kaba ngin sa ïoh ban leit ban buh pat ïa kane ka met ba sah ha u lum jingtep jong ka balang. Kum ka ïing, ki jingmut jingpyrkhat ka jong phi ki her shane bad shatai ban pyrkhat kaei kaba la jia, kaei ba la wan hap hapdeng jong phi. Bad kane ka pynshisha ïa kawei ba ïa ka jingim ka jong ngi u briew ha kane ka sla jong ka pyrthei kam shong ha ka jingpynïaid ka jong ngi. La buh bynta ïa ngi iwei pa iwei bad la pynïaid ruh ïa ka da U Blei. Bad haba ki briew ki dei ban ïaid ban ïehnoh ïa kane ka pyrthei, ki don la ka jong ka jong ka jingïashem ka jingkynduh. Bad kyrpang ruh Bah Tiklu i la dei ïa ka ban ïehnoh ïa kane ka pyrthei hapdeng jong katu ka jingjia kaba baroh napdeng jong ngi ngi la ïoh sakhi bad ngi la tip. Bad kaba ngi don ha kane ka por ka long ïa phi kum ka ïing kyrpang ruh eh ïa i kurim Inda lem bad kine ki khun kiba rit arngut. Ba hapdeng jong kane ka jingduh kaba khraw, ka jingduh kaba ym lah ïa ka ban bujli da kumwei pat. Hynrei khot ïa phi kumba ïa ka jingim ka jong ngi ki briew ha kane ka sla jong ka pyrthei ka long ïa kaba U Blei u la pynïaid. Bad lehse ha kane ka por ngin ym lah ban sngewthuh lut ïa kita kiei kiei baroh. Namar ba ngi long tang ki briew. Ba don U Blei ba khraw bor baroh uba pynïaid ïa kiei kiei baroh ha ka jingstad ka jong u. Phi la dei ban duh noh bad phi la dei hi ban mad ïa ka jingsngewsih ha ka jingim ka jong phi. Ma ngi ki briew ngi ïa don lang kumne ïa ka ban ïasngewlem ban pynpaw lem ïa kata ka jingsngew ïa kaba kum ka ïing ka ïakynduh. Hynrei ngi don ruh hooid ïa ka ban pynkynmaw ïa phi ba kane ka pyrthei kam dei ka ïing shongneh ka jong ngi ki briew. Hynrei ngi long tang ki nongshong basa ha kane ka sla jong ka pyrthei. Bad U Blei u buh ïa ngi ki briew ha la ka jong ka por bad ka aïom kumba la pynkynmaw. Tang 34 tylli ki snem bad khyndiat tylli ki bnai Tiklu la dei ban don ha kane ka pyrthei. Hynrei hapdeng jong kine ha ka jingïaid lynti ka jong i kumba ngi la ïohsngew ngim ïa bteng shuh ïa ki. Hynrei hapdeng jong kine ka jingïaid lynti ka jong i, ïa kaei kaba i dei ban pyndep i la pyndep. Bad khamtam eh ruh ha kaba ïadei bad ka jingim kaba shimet ka jong i bad U Blei. Hooid, ka wan na ka ïing kaba tip ïa U Blei. Hynrei hapdeng jong ka jingïaid lynti ka jong i kumto, U Blei da ka jingïeit ka jong u la khot pat ïa i. Bad u la ïoh ïa ka ban kam kynti ïa i kum u khun jong u hi. Bad hapdeng jong kine ngi ïohi ruh ïa ka jinglong ka jong i kaba pynpaw ïa ka jinglong Khristan ka jong i kaba pyrshang ha i bor jong i ïa ka ban pyndep bad ban shakri ruh ha ki bynta bapher bapher ïa kaba i ïoh ïa ka bynta ban leh kumta. Bad hapdeng jong ka jingkhmih lynti bad ka jingkyrmen kaba khraw kum ka ïing kaba ka dang don, hynrei ha kum kata ka por pynban u lyoh ba dum wan ban kah noh ïa ka jingïaid lynti jong phi kum ka ïing. Bad nga kyrpang na bynta jong phi kiba don ka jingïadei kaba jan, kyrpang kurim lem bad ki khun jong i, ki kynum bad ki kynsiew. Ktien jong U Blei ka ong, suk kiba sngewsih naba yn pyntngen ïa phi. Bad dei ha kum kane ka por kaba phi ïaid lynti jong u lyoh ba dum jong ka jingsngewsih, haba phi sa sngewthuh kham bha ïa ka dor jong ka jingpyntngen ba une U Blei ba phi shakri, U Blei ba phi la ngeit, u long U Blei ba lah ban ai ïa ka jingpyntngen. Bad dei ma u ba kyrshan bor ruh ba phi lah ïa ka ban pdiang ïa kiei kiei baroh kiba la wan jia ha ka jingim ka jong phi. Hooid, ha kum kane ka por ïohi phi la dei ban jaw ki ummat ban pait ka dohnud. Hooid, ki ummat kiba U Blei u la buh kyrpang kin long ïa kaba phin ïoh ban ïam kein ha kum kane ka por jong ka jingjia. Hooid, hapdeng jong ka jingpait jong ka dohnud ka jong phi, U Blei u sop long ba lah ïa ka ban sop spaiñ ïa ka dohnud kaba mong ka jong phi, ban weng ïa ka jingsngewsih bad ka jingkhuslai ka jong phi. Namar ïa kiei kiei baroh phi shaniah skhem ha U Blei bad ha ka jingïalam ka jong u. La shisha ka jingduh ka long kaba khraw, ka jingduh ka long kaba kordor ïa phi kum ka ïing hi. Hynrei ha lyndet jong kine kiei kiei baroh, ki jingthmu kiba bha ka jong U Blei un sa nang ïai pynpaw nangne shakhmat. Namar ba ngi tip skhem ïa kiei kiei baroh, bad ba pynlong kiei kiei baroh, u tip kham bha ma u, bad u la wan ïa ka ban shaw noh ïa i sha lade hi. To U Blei un isynei ïa ka ban nang ai hapoh jong phi ïa ka jingpyntngen ba U Mynsiem Bakhuid jong u un nang ri jai jai kein ïa ka dohnud ka mynsiem ka jong phi, ba ha ka jingïaid lynti ka jong phi phin nang ïai aiti, phin nang ïai shaniah skhem ha U Blei, phin nang ïaid ha ka jingïaid lynti ka jong phi kaba khmied sha u ha ki por baroh. Bad kumne ruh haba ïa don sawdong kaba kum kine ki jingjia kiba ngi sakhi na kawei ka por sha kawei pat, ka khot bad ka ïai pynkynmaw ïa ngi lang baroh iwei pa iwei ba don hangne, ban pynshisha ba kane ka pyrthei kam dei ka jaka shong neh ka jong ngi, hynrei ka long tang ka ïing shong basa. Te katba U Blei u dang ibit ïa ka ban buh ïa ngi ha kane ka sla jong pyrthei, ngin ïoh ïa ka jingstad ka jingshemphang ba ngin nang ban wad ïa U Blei bad ngin pynkhreh ruh ïa lade, ba ynda haba u wan ban shaw noh ïa ngi ha kano kano ka por, ngin ïoh, ngin long ba la pynkhreh ban leit bad shong bad u ha kata ka jaka kaba la pynkhreh kyrpang. Ka ïing shong neh jong nga ha bneng, ha kaba riewkhuid ki ïaseng. Hangta ka kordit bad pangsuk kim lah pynshitom ïa nga shuh. Sha ïing ngan leit, sha ïing ngan leit, sha ïing ngan leit ban ong ïap shuh. Sha ïing ngan leit, sha ïing ngan leit, sha ïing ngan leit ban ong ïap shuh. Ki kynroh jong ka ïing i pa la tei da ksiar ba la. Ynda ka met mynsiem sngewhynñiat ki bynta na ka ktien ka jong U Blei. Ki ktien ki jong U Blei ki ong kumne. Ki sngi u briew ki long kum u phlang, kum u syntiew ha lum, kumta u phuh. Naba ka lyer ka ïaid halor jong u, te um don shuh, bad ka jaka jong u kam ithuh shuh ïa u. Hynrei ka jingisynei U Trai ka long na bymjukut sha bymjukut ha kita kiba sheptieng ïa u, bad ka hok jong u ha ki khun ki khun, ha kita kiba rakhe ïa ka jutang jong u, bad ha kiba kynmaw ïa ki hukum jong u ban leh ïa ki. Hynrei lada ïalap ïa U Khrist ba la pynmihpat ïa u na kiba ïap, hato kumno ba kiba hapdeng jong phi ki ïa ong ba ym don ka jingmihpat kiba ïap? Hynrei lada ym don ka jingmihpat kiba ïap, te ïa U Khrist ruh ym shym la pynmihpat. Hynrei lada ïa U Khrist ym shym la pynmihpat, te kumta ka jingïalap jong ngi ka long kaba lehnohei, bad ka jingngeit jong phi ruh kaba lehnohei. Nalor kata, la shem ruh ïa ngi ki sakhi lamler shaphang U Blei, naba ngi ïaphla shaphang U Blei ba u la pynmihpat ïa U Khrist, ïa uba ym shym la pynmihpat. Lada ka long ba ïa kiba ïap yn ym pynmihpat. Namar lada ïa kiba ïap yn ym pynmihpat, te ïa U Khrist ruh ym shym la pynmihpat. Te lada ïa U Khrist ym shym la pynmihpat, ka jingngeit jong phi ka long kaba thala. Phi dang sah ha ki pop jong phi. Te kumta ruh kita kiba ïohthiah ha U Khrist ki jot noh keiñ. Lada tang ha kane ka jingim hi ngi long kiba kyrmen ha U Khrist, ngi long kiba kordit tam na ki briew baroh. Hynrei mynta ïa U Khrist la pynmihpat na kiba ïap, bad u la jia long u soh nyngkong keiñ na kita kiba ïohthiah noh. Namar kumba da u briew la jia ka jingïap, kumta da u briew ruh ka jia ka jingmihpat ïa kiba ïap. Namar kumba ha u Adam baroh ki ïap noh, kumta ruh ha U Khrist yn pynim ïa baroh. Hynrei uwei pa uwei ha ka jingryntih la ka jong, u soh nyngkong long U Khrist. Hadien kata kita ki jong U Khrist ha kita kiba wan paw ha u. Ynda kumta long kaba kut. Ynda kumta yn aiti pat ha ka hima ha U Blei uba U Kpa. Ynda u la pyndam noh ïa ka jingsynshar halor bad jingsynshar baroh, bad ïa ka jingdonbor, bad ïa ka bor baroh. Nga uba long kata ka lynti, bad ka jingshisha, bad ka jingim de. Ym don uba wan ha U Kpa hynrei tang da nga. U Blei un kyrkhu ïa kaba pule bad shahshkor ïa ka ktien ka jong u. To ngin leit sha U Blei ka jingduwai. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, U Trai, ba U Blei ba don bor baroh, ba ka bneng ka long ka jaka shong ka jong u, bad kane ka khyndew ka long ka jaka ïuh kjat ka jong u. Trai, ngi don ban ainguh ïa me ba me long U Blei uba don bor baroh, bad u pynlong, bad u nongpynlong ïa kiei kiei baroh. Ba haba me kren ko Trai, kiei kiei baroh ki la long. Bad da ka jinghukum kaba me la hukum, kiei kiei baroh ki la neh skhem ko Trai. Bad ha kane ka por ngi ïeng ha khmat ko Trai, ha ki kjat ki jong me, ban phla shynna ïa ka jinglong Blei ka jong me, bad ïa ka bor kaba me bat ko Trai ha shityllup jong ki jingthaw kiba me la pynlong. Kyrpang eh ko Trai ïa ka jingthaw kiba kordor tam kiba me la thaw, ïa kaba me la ong, to ngin ïa thaw ïa u briew ha ka dur ka jong ngi hi. Bad A Blei, ba ngin la long ki kynja kiba im bad kiba kordor tam kiba me ïeit eh. Trai, ha ka jingïaid jong ngi kum ki briew ha kane ka pyrthei, ba kita ki jingpynlong kiba me la pynlong, don ruh ka bynta kaba ngi dei ban ïaid katkum ka jingbuh beit buh ryntih ka jong me ko Trai. Hooid Trai, namar ka bor jong ka pop, ka bor jong ka jingdum ka synshar ha kane ka pyrthei ko Trai, kat ban pynlong ba u briew u la dei ban mad ïa ka jingïap ko Pa ba ïeit, namar jong ka pop. Hynrei ngi ainguh ïa me ko Trai ba ka ktien ka jong me ka pynkynmaw ïa ngi ko Trai, ba A Blei, ka jingïap kam don bor ko Trai, namar U Jisu Khrist uba la wan sha kane ka pyrthei U la ïap ko Trai bad um shym la sah ha ka lum jingtep. Pynban ko Trai u la long u soh nyngkong ïa kaban pynmihpat ïa u na kaba ïap ko Trai. Bad u long ka jingkyrmen ïa ngi keiñ ko Trai. Bad ngi ainguh ko Trai ba me khot ïa ngi sha kane ka jingngeit ko Trai. Ym ka jingngeit kaba duh ka jingkyrmen. Ym ka jingngeit kaba thala ko Trai. Hynrei ka jingngeit kaba im ko Pa ba ïeit. Namar kita baroh kiba ïohthiah noh ha me kin ïoh ban mad ïa kane kajuh ko Trai, ïa ka jingmihpat kaba me la ïang ïaid shakhmat bad me la pynpaw ko Trai ïa ka jingkyrmen na ki bynta baroh kiba ïohthiah ha me. A Blei shisha, ka long kaei kaei kaba A Blei ngim lah ban mutdur. Khamtam ko Trai kane ka jingjia kaba la wan jia ha kane ka ïing ko Trai jong ki khun ki jong me. Hooid Bah Tiklu Jyrwa ko Trai, u paralok uba ïeit ko Trai. Hooid para marjan uba ïaid ba ïeng lang ko Trai. Bad u para bangeit ko Trai uba ju wan sha ka jingshakri bad ba A Trai kiba shakri lang ïa ka kyrteng ka jong me. Ha ka jingkyndit jong ka por ko Trai, ngi ïohi ko Trai bad ngi ïohsngew ïa ka khubor kaba A Blei ka la thap ïa ka jingdum ko Trai ka ïing ka sem. Ïa ngi ko Trai kum ki paralok ki parajor, ki nongshong shnong bad ka ri hi baroh kawei. Bad ka long ka por kaba kthang tam ko Pa ba ïeit, haba ngi pyrkhat ïa kane ka jingjia ko Pa ba ïeit. Ba kumno ko Trai, ma me U Blei ba don bor baroh, me shah ko Trai ba kum kane kan jia. Ha kaba ngi ïohi kine ki khun ko Trai arngut, i kurim ko Pa ba ïeit, kiba dang don shibun ka jingkyrmen ko Trai, ka jingïohi bad ka jingangnud ka jong ki, kaba kin nang lah Trai ban ïaid da ka jong ka jingim, ïa kaban pyntyllun ko Trai, ïa kaban nang dei ko Trai ban pyndep kiba bun ki bynta ka jingim. Hynrei ko Trai, ha ka jingstad bad ka jingïalam ka jong me, me la ibit ban shim noh ïa une u kpa jong kane ka ïing ko Trai, shakri jong me sha lade hi ko Trai. A Blei, ngi ngeit ko Trai ba kane kaei kaei baroh ka long da ka jingtip ka jong me. Namar ka ktien ka jong me ka ong ba kawei pa kawei ka sienjam kaba ngi shim ka long ko Trai kaba la ïalam da me ko Trai. A Blei ko Pa ba ïeit, ki lum bah ki lah ban tep noh ïa ngi. Hooid, ki jingjia jong ka pyrthei ki lah ban tep noh ïa ngi ko Trai, ban shim noh ïa kane ka doh kaba pyut na ka jingim ka jong ngi. Hynrei haba ngi phai sha ka ktien kaba im ka jong me, ngi ainguh ko Trai ba ki lum bah jong ka pyrthei, o ka jingïap ko Pa, A Blei babha kaba ngi dei ba da ka jingsngewskhem ko Trai, ba une u shakri uba la leit noh shuwa ko Trai, u don ha ka shadem ka jong me ko Trai. A Blei babha, la ka long ko Trai kiba ha ïing ba sem kin ym lah shuh ban ïakren ban ïakhana, ban ïakynduh ban ïohi ka jingïaid ka jingïeng ka jong u. Hynrei A Blei haba ngi phai sha me ko Trai, ngi ïohi ko Trai ba A Blei, une u shakri ba dang ïaid shaphrang u dang don ha ka shadem ka jong me ko Trai. Bad A Blei ngi da duwai ko Trai ïa ngi kum ki briew kiba dang sah ha kane ka pyrthei. A Blei haba ngi ïohi kine kiei kiei ko Trai, haba ngi pule na ka ktien ka jong me ko Trai, kaba pynkynmaw ïa ngi ba ka jingim jong ngi ki briew ko Trai ki long kum u syntiew kum u phlang halor ka khyndew ko Pa ba ïeit. Ba A Blei haba ka lyer ka beh Trai halor jong ki, A Blei ki ïap stai noh. Ba wat ka khyndew kaba A Blei kaba ai bam, kaba pynphuh pynphieng ïa ki, kam ithuh shuh ïa ki. A Trai ïarap ïa ngi haba ngi don ha kum kane ka por ko Trai, kan pynpyrkhat ïa ngi ko Trai, bad ngin lah A Trai ban ïit ïa lade ko Trai hangno ngi don ha ka jingïadei ka jong ngi bad me U Blei Nongthaw ko Trai. Bad A Blei lada ka dei ïa ngi ba ngin pynbeit ïa la ka jong ka jingim, ïarap ko Trai, naba ngim tip ha kano ma ka sngi ko Trai ba ma ngi ruh ngin ïaid na kane kajuh ka lynti. Trai babha ngi duwai ko Trai ka jingisynei ka jong me na ka bynta i Ndalin ko Trai ba long ka kurim. To pyntngen ma me ko Trai da ka bor U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Ba A Blei kum kawei na kaba ïashim bynta ha kane ka jingïalehkai ko Pa ba ïeit, ka jingkiew sha ki lum ko Trai, kan long ruh A Trai kaban ïohi da ki khmat kiba kynja mynsiem ko Trai. Ba ka dei ïohi ban nang ïaid shakhmat ko Trai, ban ïaid kner shakhmat sha kata ka jingkhot kaba shaneng ka jong me ko Trai. To shim A Trai ka por ba dang sah, haba ngin sa leit buh A Trai ka met kaba sah jong u shakri jong me. Kyrkhu ko Trai ka jingpyndep baroh kin long ka jingïalam ka jong me. Ïa ka jingnguh ïa ka burom to ïoh sha lade ko Pa. Naba ngi pan khot kyrpad kine baroh mynta ha la ka rta ha ka kyrteng U Trai U Nongpynim Nongsiewspah jong ngi Jisu Khrist. Amen. ka basa jong Bah Tiklu Jyrwa. Ba U Blei ba don bor baroh u la ibit da ka jingpynïaid ba stad ka jong u ïa kaban shim noh ïa i Bah Tiklu sha lade hi. Kumta ha kane ka por ngi don ha une u lum jingtep ïa kaba ngi wan ban buh ïa kane ka met kaba sah kaba jong i Bah Tiklu. Kumba ngi tip ba ïa kane ka met la thaw na ka dewmet, kumta ngi wan pynphai ïa ka sha ka khyndew. Na kane ka mynsiem kaba im kaba U Blei u la pyrsad ïa ka thungkhmut, kane ka leit phai pat sha U Blei. Bad kumba ka ktien jong U Blei ka ïathuh ba kiba ïap baroh kin sa mihpat, kita kiba ïap ha U Khrist. Ba ynda ba U Blei u la hukum ïa u angel rangbah un put ïa ka turoi, ba kita baroh kiba ïohthiah kin sa khie pat ban ïashem bad U Trai Jisu hangtei ha sahiatneng. U Blei un isynei ïa kaban kyrkhu ïa phi kum ka ïing hapdeng jong kine ki jingïaid lynti bad ka jingïashem ka jong phi. Mad ïa ka jingkren ka jong u bad ynda leit phai nangne phin leit phai ryngkat bad ka jingkren ha ka mynsiem ka jong phi bad ïa ka jingkit ba khia jong phi baroh ngi la tep lang hangne. U Blei un kyrkhu ïa kane ka por kumjuh bad ngin ïa bteng ha kaba ngin ïoh ban ïa wai da ka jingwai. Ngin ïashem bad u Nongthaw, ngin ïoh lait na ki jingshitom ba la shah ha ka ri khlaw. Ngin ïashem lang, ngin ïashem lang, ngin ïashem lang ha bneng. Ngin ïashem lang, ngin ïashem lang, ngin ïashem lang ha bneng. Ngin ïashem lang ha bneng. Ka jingkhuslai kan sa duh, jingïaptriem kam lah kiew hangtei. Junom junom ngim khlad shuh. Ngin ïashem lang, ngin ïashem lang, ngin ïashem lang ha bneng. Ngin ïashem lang, ngin ïashem lang, ngin ïashem lang ha bneng. Ko ka jingaiei ba dap biang ba dap kyrhai ka jong U Jisu Khrist ba U Trai, ka jingïeit kaba khraw kaba maya ka jong U Blei ba U Kpa, lem bad ka jingsngap ka jingshah